ki khubor ka bate si TV. Pindon kam da ka Mahindra Powerroll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kiba bon ba kipat ba ha indoor jang jala Madhya Pradesh kila ap lupa hi Raghuvanshi bakan wan poi kamet jung u kamlawan ra no Shillong kaladan ga Jingïam Briew ga busng Shyrkhei kamtam hadin blawan poi kamet jung raja layu iru balawa da ka postar ka bahe kabadan ya ka dur jung ki arngut ki sikurim katau raja bar ka sonam Raghuvanshi ki keme ki pa ki bahing basam jung ki kliam pat danut bar ki la shotlot mas nuan poi kamet kuon kinang shnang ya dawa bayakan ni kam deben pa tokit hag CVI